Kuble yepi baro ki viewers baju sultanat bat page ya ke video khamta me ha ka channel jonga kata u silver official nang ta ki employment news te hagani ka video ngan pun kan mau biang shepi baro ki candidates ki bala deban apply nak benta ka India Post te kumjuru nga ai kuble nak benta ki first list lane ki candidates ki bala deb shajit nak benta ka first list te sngob haban check lane page bha nagam taki result ki chongphi haga India Post portal lane ka website jongka India Post phinsa yo yang tu ya ki roll number ki chongphi ba lada phi la shaijit nagabanta kite ki post ki ba phila de ban apply sumha ban le ban pendap no ya ka document verification ha kite ki office lane kite ki division ki bala dep jit nagabanta pinle ya ka document verification te shushuru nagabanta ki candidates ki bomshem la shajit wanamdu jinkermen nagaliang jongka India Post office kan sepenmi biang ya ka second list kata ka badai jong ka merit second list ha une u benahi kata ka badai jong u last week jong August lane lada kimla man penmi ha ka last week lane tayo bakhadu jong August kila ban penmi no ha ka tayo banukong jong u September te wanamdu jengkermen hadin ba nagaliang jong ka India Post kelapan mi ya ka second list ngan sa pentip yang sepi bat phila ban check ya ki rule number ki jong phi yo le se phisha jit nagabanta ka second list tegermen bat donbok nagabanta ki applicants baro ki bala apply nagabanta ki te ki post bat khamtame ki bala dep sha jit nagabanta ka list 1 te kermen ru ya ngi baro ki ban sapenmi ha ka second list te ngi kitbok keruang nagabanta jong phi baro khoj ba phin shajit nagabanta ka second list khanang ba phin yo bantrei hai ki post office ki bajan e ki jong phi bat khamtam e hapo ka state Meghalaya shushuru nagabanta ki candidates ki bala shajit yo le se phim pat lap ya ki roll number ki jong phi dengan subha ba phin lej ha ka India portal lane website sa click ha option ke batho forget registration te kan dia post kan sa prescribe lane kan sa pha biang ya ki roll number ki jong phi bat pi la ban check hato ki roll number jong phi lami nem ha kan ni ka first list te sumha ban check no page no lada phim pat yo ya ki roll number dei yagi to ki candidates ki bala don lupa ki roll number sumha pin check ha ka India Post portal dan ke website jong ka India Post te kublai shibun ya ke jing la kloi jong phi ban pe ya ke video ki jonga bat khamtam e ba pin tip hato ka first but second list kindang penmi ne am hoi ka first list kala dep ban penmi man ha kini ki tayo bala dep ndai nagamanta ka second list ngan ong ye phi baro ki applicants yai am hadu ba ka post office lung ba ka Indian portal kan sapenmi ban initiative hato ni shajit ne em yala da phidang dei gi bat mai ha ka video ba ka channel ka jonga subhai phi babhin ya share like ba subscribe nagabanta ki employment news ki banang wan nang ne shakman tangata hi kublai shibun